Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kawai ka video ka pin kindit ba pin share ka sa priang hakirin san social media ka pin I ya weu Nongñiah motorcycle ubla Jingshahrong no ha ka jing tua Khyndew ka ba udang persyang banyai ling ba ka surok ka bla julor na mar ka jing slapjer ha Arunachal Pradesh wala ka jingja ka long ka bashir kay Khyndew Nongñiah motorcycle la Laitim klem da min saw kani ka jingja ka la ja ha ka arpu pratre ujli arja arpenreu ha Siji Lower Siang District Arunachal Pradesh Hakaba ka jing slap linter kalapin longi ki sharing luom harut ki surok bantua. Haka video la I ba uniu Nongñiah motorcycle urangya husiar baha ling ba ka surok ka badap da ka ktia. Henry tang hadien ka tu ka ni second ka benta jong ka sharing luom kalapra kin san batwa ringkat bat ki mau bat Khyndew. Ka motorcycle ringkat ba Nongñiah ru kila Jingshahrong da ka Khyndew ka barang sintuit bat ka jing tua ru kala beteng ban hiar syakawa Siji. Kabenta ka bapin kemen kalong ba Nongñiah ulala ban Laitim klem ginu ki jingmen saw wat hapadeng kate ka jingma ka bashir kay bat boing ka page video kila pin pau ba ka jing Laitim jong u ka de kam ka ba Phylla shisha kani ka jingja ka long ru kum ka jingma ha mi ki pai ba bakin long ki ba husiar bha habaya ha ki surak badan ha ki sharing luom ha ka polier namar ka jing slap ka bajor ka la ban pin long ki luom bakin twakin san ka babu jingma ya ka jing em jong ki nong lait nong wan हो गया ना हो गया ओए नो तू कर दे ओए तू लेने का मारम नो तू कर हो Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya